Narum payu nioskum ka channel nam daki padba ka briu nyotar. Ka jingrai ban phasi ya ka nurse ka bana India ka bala dep ban bu ban le menen ka singi kata ka khan riu tarik jong Julai a jar pusan tang bala pansange no shipor bat kelas sateng hakaba u Abdel Fateh Madi u balong kumu henmen jong unong Yemen u bala syap penya u Talal Abdo Madi u loong ba kinamap setia ya ka nimisha pria ka bana Kerala kibahiyang hasem jong uni u basya penya kila keren da ka basyai bakinamap setia ya ka pria da ka badawa bet ban phasi ya ka badru ki yang skembet halor kanikarai katkum ka an jong ublei shu kila ongru ba kalale ya kanika kam ka bakhor bha bat ka yeng kasem jong ki laslem kala ya khun da ka an ban yo ya ka hok kumba kalale ban shim ya ka mensim jong ba yeng hasem jong ki u henmen jong niu bala syap penyap ulo ongru ba ka jeng persang jong kari India ban yada batwan pelat ya ke pria kamen tosho nakadau ba kala penyap batru kala od lengkot lengkai batru kala buri ya ke media jong u bat kadei ka kam ka ba sang bha ka ba kala le batru ya ke nika jingja omla shu ban ma kumban kedau hang ni ba ka nimisha pria kala penyap ya Talal Abdo Madi Haus nem aja kat nyo ubala ya trelang batka da ka bas sedang ya ka ke klinik ha Yemen ka pria kala kam ba kala jur ka jingsha pendik jong ka hau niu briu ubala shimru ya ka pasport jong ka batru hadin kala ai dawai yo da ka jing thumu ban penja lani ban pen kulmar ya ka jing mut jing perkhat jong niu briu batru pakan yo ban wat ya ka pasport jong ka tangba kala kum ai da ka dawai ka ba klain bor ba hadu kata-kata ba ula yap no bar hadin kanipat da ka bayarap jong ka wai ka briu kala ot lengkot lengkai ya ka met jong uni ubasya penyap badru kila buri no hapo ka wai ka top ka badan hapo kando nakaliang jong ki bayi ngasem jong pria kila terwa da ka pisa kum ka blood money nakabenta ka mensim ubalayap badru balale kat kum kata ka an jong ka syariah jong ki muslim ban yo ya ka jing yama tangba kumbalong menta kini ki bahiyang basem jong ni basya penyap kim pediang satia ya kani ka jing dawa da ka baong ba ki kwa bet ban penyap ya ka kumba kalasiu da ka mensim badro bakiladu no ya ubai batan jongki